kane ke video ngene pej benia ya ka job ka bai tenat jong ka shlong la jong football klom ha ka la kai sedang ka basis pa lai pesan jong ka duran kom kane ka la kai klalong ha ka lai phoi tarik Julai mentau snam ara cara penriu ha Jawa Harlan Nehru Stadium Pulau Kerau Shlong bat ka shlong la jong kala penlem ya kanong se SS and CC da ar la not goal kane ka la kai klalong ka bakar pang bha namar ka dei ko pening match jong ka group E nadu bastang ka khon baro arliang ki kan hon kila persang banyo thep kul kloi kanong se SS and CC kalai le kai da ka slur bat ka ada ka bas kem kat ba ka shlong la jong kala persang basishar ya ka la kai da ka pas ki basten bat ka hiar ka baklan sakaliang persha ha ka kelas step jong ka la kai watla ka shlong la jong kala yo bun teliki kabu handai kam shamala ban pen urlong yaki kinong yada bat ki goalkeeper jong kanong se SS and CC kilai le kai bha bat ka la kai kala kotno ha ka kelas step da ka khai da mar sirokol Henry Hadin blastang ka kelamin ka la kai kala kelas sendon ka shlong la jong kala rong da ka thmu ka ba kham khlain ban pen prai ka ada jong kaliang persha kirang le kai kila pen state ya ka pas kila khame tailang bha bat kila thau bon ki kabu panyo thep kol ka tresitom jong ka shlong la jong kala seso ka kan hon kala la ban thep ar teliki kol ha ka kelamin ka bala penlong ya ka la kai pan ko da ka jom da ar not kol kane ka job kelapan kemen sikadai ya ki pajba no kersan ki balawan Pulau Kerau batro ya ki hajar ngot ki bala link baik sosial media ka job haku pening march kalong ka badon kambha haki lempung kum kaduran kom ka yo lai pon ha ka silakai ka baning kong ka ai mesim bat ka pen klan ya ka kermen pan poi sekiwat ki bakham saneng jong ka kom ka slong la jong kelapan I baka kanhon kelapan krep bha shua ban stang ka samoy ka trailang hapdang kirang ilekai ka hikai jong ki coach bat ka long ha ka teli jong ka kanhon paro ka wei kelapan pausai ha ka ne ka ilekai ka bapen kemen ki pajba jong ka jela Meghalaya kalong baka slong la jong kadang beteng pan penmi ya ki samla nong ilekai na ka jela kene ka pen I baka jela Meghalaya kadang beteng banong ka wei ne ki jela ki bapau nam na ka banta ka football India ha ka kai banwan ka shlong la jong kan se kan do ki wi pat ki kan hon ki ba kham klan kum ta ka job menta ka dei tang ka sedang ka kan hon ka haban beteng banile kai da ka ju ka mesim ka teli pat ka tresitom la da ka kwa ban poi saka final jong ka duran kom kane ka job ka la ban long ka linti ka babha ya ka shlong la jong ha kane ka samoy lada ka kan hon kala ban beteng ya kane ka komi le kai ka rong sekiwat ki ba kham saneng kan kham suk ya ka Henry kalinti kampat dei ka basuk namar kidang don bun teli ki kai ki ba ki ba ap sakman ka kai persya e kanong se SS and CC kelapan I baka shlong la jong ka don ka kai ka babha hapdang kirang ile kai ki pas kilong ki babiang ka da kalong ka baskem bat ka khon banyo e ka bol kalong ka tenat pan peng kane kalong ka dak baka kan hon kelapan krep ha shua pan stang kaduran kom ka daro ka de ka wei ne ki benta ki bai le kai bhatam nadu bastang hadu ka bakon kinong ile kai sadin kila persang ban khanglat ya ki kabu jong kaliang persya kane klai rap sibun baka nong se SS and CC kam syamala ban thep watang sikol na kaliang jong ki pajba ka yo banyu I ka shlong la jong ka jo Pulau Kerau kelapan kemen sikadai kino kersan kelapan pau ka kemen jongki haki sosial media bat kila airo ka ro ya ka kai ka balapan I da ka hon mensim bun kila ong baka ne ka job kala ai ka kermen baka shlong la jong kan la bani kon persya ya kino ki klub ki baklan ha ka ne ka lumpung kaduran kopi kade kalumpung ka bapau nampha India kum taman ka kai kalong ka badon kampha ka yo lai pon ha ka kai ka baningkong ka ai mesim kirang le kai ban le kai khampha ha ka khon ki babon namar kata ki kochro kin sungu tang ye kane ka jom kin sabishar benya ya ki benta ki barang don kam man penbha khnang bah ki kai banwan ka kan hon kanlong ka ba kham khlain bat ka ba kham biang habaro kiliang ki samla ki batrang banong kinong ile kai football kila bandon ru ka mesim jong ki kai
ka Shlong la jong ka lapan i da ka ching Tracy Tom ka ching la kai da ka ching teli bat ka ching IT lot ka lapan poi sya ka ching jom kino ka shan menta kina ap khmilinti ya ka ching la kai ka babut la da ka Shlong la jong ka beteng banya la kai kumne kan don kalat ka babha bandrung sya ka no outstage pat bani khun na ka banta ka nam la do ka ba shispa lai pusan jong ka duran kom kane ka ching job da ar not gol kan sa kum ka ching kan mau ka babha ya ka ching stang jong ka samoy mental snam arajar pun reu ka pen i ba ka football ha Meghalaya ka dang roi bat ka Shlong la jong ka dang long ka we ne ki klom ka bala ban pen kemani ki pat ba jong ka jela